hi kumba kalong hi kadon ka jing shisha ka bakraw ba kadon ka jing trang jo ki pai ba ha Garo Hills ba ka Voice of the People Party kan hiar se Garo Hills ban penrung dekat ban sengi kene ka party shanish po Garo Hills te kum ginong elam ngilawan hiar bonsin bat ngila yo bani kundo iki bobon ba ki briu akaling ke district bat ngila ai ke jing slot ya ka jing identity ka daw ka bala palongi bengin sengi ka party ka thong ka jing thumu ka jing bakanong rim ka jing te kum bakalong manta kalong ka basmutna bangin tip ba kata ka jing trang ka jong ki ne ki riurang ba ki pai ba jong ka Garo Hills kala pinisha bakalong ka ba scam namar ngila lum iki ngila pawan bat ngila tenjo iki haduk anu ka don kata ka jing angnut bat menta kasi kala don ka jing kundo bani slok hadin bangila yo bani slok haki por kilo menswa bat nagawi ka jimut kila rai bakin sedangno kirki ya kani ka party ka jing bat dena kata kata hukum kinong elam ngila mencur bangin bu shwa ya ka ad hoc committee haki bade baka Garo zone jong ka Voice of the People Party kenang bagani ka Garo zone jong ka Voice of the People Party kan sedang ban lum ban lang ban slok ikibreu ban ai ka jing pensyai jing pensoso kani kami namar kaladon ke jing krang bat ka jing angnut bangin hab ban sedangno ya kani ka kam syapo Garo Hills ban ni smutu habangi don sini syapo Garo Hills kat habangi kendo la kalong ki rerong ba la kalong ki riu don prom kila pen pau shahi ba komba kalong hi kan de sang Voice of the People Party ka kabanlong kata ka alternative mo wei pat kala nakam taki nongsong snong ha ka jela Meghalaya bakinyo ya ka sarkar kabaron ka jing sokhya nam ta jiki pai ba te nilala ban sengi ka ad hoc committee jong ka Garo Hills zone jong ka Voice of the People Party mata ka si pat ka basngutunat kalong bakidon ukiri orang ba jong ka hangni po Garo Hills ki belong ki nongelam ki beri ki senior citizens in badon ha ka kam shakriblei kiba lakloiru banlong ki nong ai jimut ki nong ye betenlinti ya kani ka ad hoc committee khnang bangila banwan ra pat ya ka ta ka district committee ka ba khlan ha kani ka dong ka thai bat sikwi pa ki district te kata ka ka khubor ka bang ban pau bat na sno ban aingu ible na ka ti ka jong u bat ka jinya linti ka ji ka ba ni yo ban mat sa ya kani pat ka cap jong ka jing job ha ka jinya linti jing bangila ban sing ban lum ya ki rangba ya ki samla ki ba penpau shisha ba kumba kalong manta kimdon shu da ka wei pat ka jing prakhat na ni ka jing arti ni ka Voice of the People Party nei ban I ba ka ni tang ni ka party ka ban yeng nam ta jing ki try ka ha ka jala